ko himen ko para bayit hau trai Jesus Christ kaktino ble mynta kasni kabuha kamajangi yaki jingkylli ki bangide ban jubab bad lemba kenega jingi kai bad kenega jingkylli kaba utrai ubuha kamajangi udang kindu yangi lada ngikwa banyo ya kekerdan ke jaka hakamajangu ngidon kam banjubab binia ya kenega jingkylli ila bandong kane kalong tik kom kano ke exam ne tik kom kano ke interview haba kibriu ki yale banyo ya ki kam gija itip hakane ke perte kaba mangi im don bun jait ki jingkylli don bun jait ki interview kaba kibriu ki de ban yai lemba ban job hakalo kano ka kerdan kam ne kano ka jingyale ha kane ka parte yitip kikina school bahro ki pin kre ba naga binda ki exam junki bad kim tip kiye kita ki jingkylli ban sakli ha ka exam kum juru ki briu ki balait interview ki ba what kam kim tip ha kano ka dur kita ki officer kinkli jingkylli bad ki pin kre na don shadon bad ki shaniyaru artat haga jimpiniyad bastard jongu bale kaddu kadwai henry hakene ke gospel minda kasngi ngios ngo u bale u kenra jongi u bulupa ek jingkylli wai lupa ek jingkylli kenamba ngindup laban penkre bha banjubab kaddu kadwai habangi yang banyo ya kekerdan banyo kikam baduai lupa ya ke jingkylli kenamba omdon mano bala ban kinyum ho ngimtip ya ke jingkylli ngimtip kumno ban penkre te naga takadaw minda ngim shimlala ban jubab ya ki jingjubab kababiang banyo ikaniga kam kabamut ka jingim jangi hakamato ble jingim jangi bado ble habeneng kalongru kawe ka kam kabangi de banle kumbangi pule habon gi jaka ha ki gospel batik tino ble ki angel jongu ble kidang iaro kidang ruai kidang pindon burom ya uble man ka kelima ha ka ju ka dur ya ki buriu la shakindai nakamat ko bleru kidang iai beteng ya ki kam kaba kilale ha ke ne ka perte klem uble don bun gi buriu ki ngop ha ki kam kalam uble ha ke ne ka perte but ki pinkre ya lade naga binda ka jimbishar kaddu don bon gi bru ki ke instinct ya uble wan lada kala tarwa ya ke jingkylli hakama jongi banjubab ya ka bade banjubab don bon gi bru kim pinkre da ke ni ki jingkylli hangnengi don hinriyo tilli ki jingkylli kaba uji subu hakama jongi hatto pila ai bam yang habanga tengan hatto pila ai jingdi yang habanga sliang hatto pila kot ying yang habanga lomender hatto pila wanjingo yang haba ngapang ngashitom hatto pila pinku pinsam yang habanga lingkoi hatto pila wan peit yang habanga don habendi kini kilong hinriu tili ki jingkylli ba konsan nagabinda kino ki briu ki ba wat kam hakamato ble ki ba wat kam hakamat kaburom jongo ble ki ba wat ya ka kerdan ha ka jingim jongki kane kalonga highest post kaba kino ki briu ha ka jingim jongki kilaban mudur ha ka jingim jongki ya ka kerdan ka ba hetam jongane ka perte kalong banjubab tekana kini ki jingkylli kabau jisu ukli yangi man ga kelip mat ngide ben shim ya kini ki jingkylli ban ngide ben duai lindet ban ngide ben tip lindet kini ki jingkordor jang kini ki jingkylli knamba ngide ben peit min step ngide ben peit janmit hadu katno ngila pin kere ben jubab ia uble kadu kadwai lada ngim long ki ba pin kare da ke jingim jangi kaba po ye kapor
haba blay wan ban bisharia ki bayim bat ki bayam ngin ong ngim tip shisha baka don kum kene ke jingkylli mano ba ai kene ke jingkylli mano ba ki kayangi ban jubab ye kene ke jingkylli ngim tip badu Jesu unsa ong pop ko beach kadba ngalahikai kadba ngelabu hakama jampi kini ki jingkylli lemba ka gospel pims pila kinyum pila kentahait pila ang kamendoy ban bad pila leben ye ki way haba u Jesu hi ulahikai ha ka gospel bang ide ben yo I ya u Jesu man gi jaka ngide ben yo mad ya u Jesu man gi jaka haki himmen ki parajongi haki kam gi jam jongi kabangile haka neka perte ngide ben nang ro ben yo I ya u Jesu ubatrik kam jar hapo jongi habangi yakendo yaki paralok habangi yam imlang haki ingas jongi habangi yaid bat ki bruyu ki bangi mitu habangi don ni bun kaspa kapel haka jingem jongi ngide ben sautu kini ki jingai baro kelonge jingai spoon jongo balai nakabinda jongi krangba ngindo pinkreba banjubab yakini ki jingkylli ublay shimla buka ya kaspa kapo haka plajambi batang nakabinda yalade henry banai bam ya kebatengan henry banai di ya kebasliang ban pinkup pinsem ya kibri balingkoid ban leit yarab ya kibapang kibashitam ban ay min siyam iya kibriyo balaset bendi na marka dao jongga pop bad ka jingbam tip jongki ko himmen ko para kane kade ka jingdawa jongga beneng nangi iway pa iway ngimla ban kainsting ya kane ka benda ba kainsting ya kane ka benda ngimla ban na pan excuse na uble don bon gibriyo ki pan excuse mapihingi ko try ngim tip ladang itip lupa nginjen dala shibun nginjen dala ai kelud min siam ye ki badok henrengim patip bangide ban lekum ne Jesu wang kala to lupa kala hikai lupa kala bu lupa kala ai lupa henre pipan pila kainsting kane kala balonga jubab ka bau Jesu un ai yangiru kumbangiyas ngo nya ka gospel min dakasngi ya ki brio ki bam shimla ken kordor ki kili minoken pila pam minoken pila sliam minoken pila tengan ngim shimla yo isatia namar happadeng jimbun kam jongene ka parte bun ki brio minda ki kalalong ki matla happadeng ki jimbat binia jong ki ke baro jongene ka parte kimjula porshu bantip ya kane nangda kadu kadwai kin kili menoken melalong kumne kotrai ngim shimla yo isatia ngim shimla yusngo menoru baka don kane ka jingdawa na me kotrai kane kalonga por kaba matam iyangiru ko himmen ko para lese ngiru minda hadu minda ngidon hakeliang jongini ki bru ki kili jingkylli kumne but ngiong o mem shimla ai jingkylli yanga melali leshi liang kato kat nongod yangi pat meshu ino yangi komne jisuang paid ya kabangala ai paid ya kabanga kikai paid ya kabanga bad haba pim shimla le yakine ki ke baro pilaken dait yanga ko himmen ko para hakene ka ayom land Jesu ukot tenge yang iwai paiwai ban pin krebha nagabinda ki exam badang wan pin krebha nagabinda ka interview kam jongi pin krebha nagabinda ka kerdan kabapitrang pin krebha daga jingem jampi lem komda ngin sa babe ngin sa sosi ngin sa kuslai jingmod hangda kansa don ka jingkriya binia but ngin sakut haki kam jongo bamen kaddu kadwai lada ngin puson man kasngi dakine ke jingkylli kaba utrai wai hangi jisube id karku kardo yangi pensla yangi bangin dup la ban shimkia yakine ke jingkylli haga jingim jongi
Kenapa ngindup laban kumba mon mame omde kumba mon mangi. Penbait jingim jangi. Yarap ingi ko Jisu ban kongo yame. Ban shashkor yame. Ban ngait kame. En yaro ya utrai Jisu Christ. Jinom la jinom amen.